Marianga kaban em kalong Ukris. Bat kaban yap kalong kajing mentoy keng. Pen yadai dur bat ka gospel Ukris namar kata. What hapdeng jong kajing syak sitom. Kasngi ka basit kerang kamit ka bangiu jong ka jengem hapdeng jong ki jing ki jing le bat ki jing tenjo bat kanega gospel adang ikran ni ka jing sisya kasdang hina du utrai Jesu bagadega gospel jong ka jing syak sitom ula syak sitom ha ka jing yat lenti Bat hadu agat samani syadu syalor jong kadeng pena. Bat keba iye panya keren syapang jong u kalong ba ula yaine hadu kabakut. Hooj ula pen pau ya kajing ketang jong kajing ia makper gat samani. Uang pa kane ka kurite kala ketang palat yang ngamla syu te pa pan sya. Pala dadon lat uang ai bagane ka kuri kan like no nanga. Wala syak ingin syak sitom sempat ke pansnyat hakli ke sumber ke senam kelajau. Bat halor jong kading pena ulamat ya kajing snow long marway kajing syak ino pau ong kade ka puar bat ka klemat ka bangadon kam ya pi ngadon kam ya pi pa. Henry wat ma piru ma pa pila ino ayama. Uyam malor joka diang pena uang Eli lama sabak tani ring aingu ya hadu kabakut hi ulala ban IT khadu halau pa baru huan ka mensiam la kalong kumno ru ka gospel jong ka jing syak sitam kopa hakikti ke jong me nga IT no ialah kemensiam. Penyadai dur bat ka gospel ke jong Ukris. Namar kata. Wat hapdeng jong kajing syak sitom. Kala benlong hapdeng jong jing pang kajing sitom kiba pipi ya kendo. Bangat wai lok ba e jonga. Bau belai undon rengkat un aibor bat kerku kerpang ya pi kiba pang kiba sitom bangakwa ban ong ya ne gawai onda pila jam misha siliang jong kane ka Jordan kawai naki kana kabakrau kandei ka kana syapang jong pi Kam day tan kakana ba o hapertay ngalayo ya kajing penkia anau tray ngapang kanser ngayo jing penkia anau tray ngapang dap syadam ngayo kajing penkia ngapang gijing pang babun jaj ngayo kajing penkia anau tray hapertay syak bangan ong ya pilok ba iye baka way nakikana kabakraw ya pi ki pang ki sitom kandai ke jong pi bakata kalong ba anda pila syong harut jong kawa ka ba itnat ka ba sngur clear pin ya thu kana da ka jong kemen bat ka jong syat kemen bat pin ong ya ki ketien wat la ngam syum layo ya ka jong penkia ha ka pertai Henry ngalayay ne bat lautray hadu bakut bat kata kandai kakana kabatiang tam jong kabeneng hangta haga madan plang kaba itnat lok ba ejonga pensarin sit kumbarin sit kaskai kajing sitam kajong pi hang ne hapertai kanam dondor ai ruam anda pila poi pensyong harut jong kawa ki madan plang ki itnat pensar rensit kumbar rensit kaskai bat kana ka jong pi yang ta galong bawat lang am syam layo ya ka jeng penkrea henry ngalayai ne bat lautrai hadu bakut
parlok ba iye namar kata. Ka ka kana ka papinya tu. Onda pila jam syasiliang jong ka Jordan. Baladanga keli ya pi kum ki samla. Ka ka kana ka papinya tu. Kala banlong. Pin sa syong te. Hatrai jong uding snap kor. Pin sa syong hatrai jong sok po nong klau. Pin sa syong hatrai jong ki sentiu ki itnat. Bat ngatip kalak banlong hooi. Pin saya tu yaga kana jeng jong pi. Hapertei. Tenrei ngakwa ban ong ya pi. Wat klet ban ya tu. Bagajeng ai ukris kalabiang ya pi. Hapertei. Pin sa syong hatrai usok po nong klau. Bat wat nom ya tu kana tang ya kajeng ka pipidan. Henry ya tu kana harut jongki sentiu kiba itnat hapo jongki. Bagajeng ai ka jong kris kalabiang ya pi. Menba pidang don hasla jong ka percay. Kisamla Kristan kibaya deidur. Bat ka gospel ukrist. Ka gospel kabupol ukren hati. Ka deiru ka gospel jong ka jing sngorit. Namar upol uyo hakin nong Filipi bagi don kawai ka jing sarong. Baka tagalong bagi sarong ya ka jing long nong syong snong jong ka himarom. Bagi day ka Roman colony ka center of culture. Ka culture jong ki elite ka don na Filipi. Upol ubu yaki ya ka gospel jong ka jing sngorit ka jong turai. Bau turai ula pensuda ila de. Udah siam ya ka dur umrau ula le rit ila de. Bad upol uong yaki lada don ban sarong ai bakan long hau turai bat na ka benta jong u. Kumusol jong ka Tarsos. Hoci sin menway ulalong ubriu ubadap da kajing sarong namar ka ikhtiar ka kerdan bat kajing start ka maudon. Henry hakata ka lenti la dungak ya u. Ubriu ubom jutip ya kajing penrit bat kajing penhapo ula dam krup. Kumubriu ubom jutip ya kajing bom donne ye ulala banong bangam donne ye yang ne percay ngadon tang kajing ai kajong ublay ubom jutip ya kajing long le no jong ki baro uladai banong ngalanyaw sunrom lot menta ngam don day tang kajing ai kajong ublay ka mga don kam bat kata kalabiang yang ban kalong ukres bat ban yap kajing mentoy ula lat ula law ula kenterlot yigijing tala baro kibo ulayo bat menta uang ngawat ngakwa tang ya kaba shisha kaba pakan nela kaba dan haukres hadin jong kajing itu kajing tip kajing mat kajing syam kajing uyo Jesus Christ ula tip unau Christ bat ka kajing shisha jong ka gospel kajing kisamla kibaya day dur bat ka gospel Christ. Ngakwa ban ong ya pi kisamla hakane kamien. Kum kisamla tiba hakane ka juk. Maap yang ala da ngapen mong. Ngakwa ban ong kum kisamla tiba hakane ka juk. Imat ngila sarong palat. Karu kom karu kom yad, karu kom yang, ka keren, ka kana, ka perkat, ka perdain. Kaburam bargajing skaurit, imat kila hablut amadan. Nyemla syuk ban kok ngu ya ime ipa. Ban keren si kentien rum long syuk. Ban keren ban penbait rum long syuk.
Bat ngim yok syu ya ka jinga day kabaya iet haying hasem namar bangila sarong palat. Kajung em ka perkat perdanjongi kalaken riang. Bat ngim salia syu ya ka ei ne ya noru. Ngas ngau bandong imat ngila donkam ya speed breaker. Kom gibriu giba em magani ka jok ngi don ni ka jinglong ka pasarong. Ngi sarong ya ka ei ka bangi la ban le ya pat ya ka ei ka bangi don. Ngakwa ban penken mau ya kane lok samla bat lok ba ye jonga bahang ne hapertei ki don katto kat ne ki jaka ki bangila dei ban poi kawei ne ki jaka ka bangila dei ban poi ka dei ka hospital let hospital nor dei hospital bangis ngotu ya ka dor jong ka jingkot jingkhia ka bangi don ngi ki bom tia hospital. But what kelet ban lek hapatok day hapatok ba pin sotu ya ka dor jong ka jing light luit ka ba pibidan. But what nom kelet ya ka negaway lek shalom jintap pen sotu ya ka dor jong ka jing sarong ka ba pidan. Bagi ki baro ki bangi sarong hang ne apertei ki day tangkas ing bat ka kendau depay kai kata ka spa jong pi kai kata ka bor ka jong pi kai kata ka jing start jong pi hato kam day tangkas ing bat ka kendau depay kane ka sinong Filipi banyak tu kandiat kabang ia keren nak ada subjek kada ka senang kabala ai kerteng ya ka house im Philip u Philip baar usim juga Macedonia ukpa jong usim Alexander bakrau uneu khun jong u Alexander bakrau hadin bola job ya gi hima ka pertai hadin baka pertai kalayo baki ki barok ki don lut hau kajing don jing em ki pailaram dor ka rong ka rup ki kusnam kajing sensyar kabam don syu balak banya ringkat bat barok kila day banya ngus im yu tip ya kana gawai baswa ba unkla ulakwa ban ai kentien ki bakat du jong But ula kot ya ki generals ki jong but day hangta ba ula say ya ki mau lenai koridor jong ka dok nut but ula penmi ya ki umat ksiar jong ka jeng sisa uong ya ki lai teli ki ai way ondang ayap uong ya ka senduk met yap jonga ong ya ki doktor ki bat betam jong ka pertei bakin ra maki ya ka senduk met yap ke jonga tell the best physicians to carry my coffin banyak tu bawat ki doktor bat betam kiamla ban bat ia ka jingyap aruong ya ki tengka ki jonga siang ya ki bat berat ya ki hamadan nadu na yeng hadu halum jengtep jonga ban ya thu bakine ki ai baro ki bangadon Kim don bor hagabakut kiai baro kiba don na pertai kisahi hangne hapertai bat kabalai uong ya kikti ki jonga baro arteli wat bu ya ki hapo senduk sei ya ki syabar ngawan siya kanaga pertai teli bat ngan lekru teli
tahu deh Alexander Crow ban ngimla ban len lok ba ye jonga ya ka jing penyerengkat ublei ha ka jing im jongi ha pertai gidak sibuan ge ge ba blei penyerengkat yang ide pertai ublei penyerengkat dia ka senam ka pera UP ka senam jong pareng bat unegro lane ka senam jong kasi bat unaga ne wat udukharu bangia syajong lada tes ka senam ka David A positive bilane o kam dei pelat nang ta bat ki wei pat ki blood group bleu penyerengkat hakane ka kepok ka jongi ka bengitkan dan basngai kemudian beraiko ngiatkan kumju bat da ka burom bleu penyerengkat ru hadu ka pankana kan per ayupi ka pankana jong ka Miss World bat kutu ka nongkrong hasurok ka sma kumju am ka pankana jong ka Miss Universe kam smasen kasma eji ka per ayupi beduk bat uruspa aberration ru foot am halum jong tem kapera yu uhan baru riu patba nyihapan yang baro haga akhir kesni ublei upen yerengkat ban ngimdon ni ban sarong hang ni hapertei ngasung deiru ban bu ka question ka jing maham ya ka jing sarong haga jing syakri buat nom kelet lok ba ye jonga ladangi don haga jing sarong ka jing syakri ba unong ruai ba bangtam bat unong tem bat bitam jong ka beneng ula kelon dei hangni melalong ha eden na ka peru blai mau kordor baro ula long ka jankup jong me usardios utopas baru diamond u beryl u onyx baru jasper u safir u emerald baru carbonyl bat kaksiar kajing sinai ki kanjeri jong me bat iki tanguri jong me kala don hame hagasni bala penlong yame la tayar yaki melalong ukherup balas le ubaka Henry kadok nut jong me kalameng namar kajeng itnat jong me mela pensniu yala kajeng start nakadau kajeng pernai jong me kumno melahap na benengko lursai ukun jong ka step kumnola otno yame syaka kendau ubelaju pendem lin ni kejat benriu temela ong halaka dok nut ngan kiu syabnang ngan kentiu yala ka ket haneng ki klur jong ubelai bat ngan syong halor ulum ka jingeseng haki bakut pang syatei ngan kiu syalendat kilo ngan longkum ubah hajrang tam penban on sa penhyar yame syadujok syaduk trai jong kaliulong ngakwa ban bu ik question lok ba ye ya pike parlok samla bat yang hi lang baro ngakwa ban ong ye kene gawai lada pidon kasap wat bu ila de hakmat wat sarong ai ya kaburam syublai kano kajing ai ke ba piyo kano kajing la jong pi kano kajing don ke ba kerpang jong pi ai ka buram syaublai lada pidon ka sap ban ruai ban siau ban tem ban put ban syat ban kenti ban shna lane ban dro ai ka buram syaublai namar ka wei ka bala penkelon ni ki bun ki briu kam dei than ka jeng bi ka bala penkelon ni ki bun ki briu kam dei than ka spa ne ka jeng le donbor Henry kabala penkelon hi ya kis em ki patcha ki nongsenshar ki riu shong shuki ki riu donbor ki riu stap kadai ka jing sarong jong ka buram dei kane kabala penkelon yo Nebukadnezar u Paro u Sol u David hadu u Solomon kane kala penkelon ni ki riu don sap ki riu don nam ki thai bhab riu ki nang shat ki nang put ki nang tem bat ki nang ruai ki nang siao bat hooi kala penkelon ru hadu ki riu shong yeng ki riu madan ki riu shong bos ki lok ki lak barangan ong ye kane gawai lok ba yen
ngasyap tiang palat. Yo bakandai kaneru kaban penkelan ya ki breu ki syakri jong ublay kajing sarong jong kaburam ka question ka pangidon kalong namar kata tip ialah ka jong ka jaka ka jong pi ka jonga barwat syim ya ka jaka ublay lada ki breu ki mat ya ka jing ta ha ka kubur kadai ka jong penkendo ka jong ublay. Bat habau blay upendon kam ya pi. Ay ya kaburam syau blay. Bat lada pi penkia ken mau bakam day kajong pi. Lada pi penkia kadai kajong blay. Kam day kajong pi. Balada blay uman ban penkia. Un penkia hakano por. Bat baduai mono-mono. Ngambakala banong ba ublay un penkia hakabaduai pastor umwi chairman jaga jing sang samla kasinat pedang un penkia lada kadai kapor ka jong blay bat penkia bat ken mau habat ni penkia ken mau kam dei ka jongi kam dei ka jong blay ki samla Kristan ki bay dei dur bat ka gospel kajong Chris kajrong kan ka subject tanray ka bakpor ka pangidon kalanang yat wot ngan su yat no yakan ka kajingnya day dur bat ka gospel kajong Chris nganam kran syu eki babuon ki benta ngan poi no tang highway benta so bangan poi ka jik penkut bangan penkut no bakata kalong bamla manlen bagi don sisyahi kijing bagi samla kia kendu ban lak ban penyedai dur barga gospel Chris kijing kalong namar kijing bangi kendu ha kijing im jong kedok kabasdang na kepok kepatangan kakpok kamut haduk kumno ban yok kam yok jam kade kijing keli kalong ba ban jubab ka sorkar kamlak ban jubab kade kijing keli kumno ban bahaban miat kijing keli kalong ba juat bat kelenti kalong ba kelain kum ki samla ngi ban sim ki senjam ki ba bat berjerwat namar ka kepok ke batangan barga jingkermen kepala janlip kilong ka syayong jang ki samla kini ki sngi ni syutom hi ban penidai dur baga gospel Chris kini sngi lada keren ni ka jing sisya namar ka jing klain bor palat bat ka jing kenreang bat ka jing mutlop jong ka pertai namar ngi im ka pateng benriu ka kenreang bat ka mutlop si Tommy pepengedai dur berka gospel ke jong Chris namar ke jing terwa kiba kering jong ka pertai dan ngim ju kam kwa ya ka bakim namar ka pertai te ka terwai ke jing im ka balai lui ke gospel uter Chris ka khot yang iban ya ka lentikim ka pertai ka terwai ke jing im ka balai lui ban ngim kwa ai bakim ngim kuak ban syak tek syak kum ka jing im ka bakim ka babek ka basngur na ka bakentang da ka baburom wat ki bala don lok ru kim kuak ka jing im ka bakim por badang marwei kenja syano pidon ngakwa bapindon hasenda jonga ngakenja tenrai andala don lok pot kuak pade ya ka jing lailut mkwa ban syate ban syakum namar ka pertai te haduk menta meneka terwa ndai tangi ka jingim ka balai luit henre haduk balai lan sendon ye zindagi na milagi doi barah haduk balut sendon ngine pendon kam ya ka sing the rock the song. But then you dash against the wall, car crash, hit the run or run the hit, sida upar, lalu ngap to ngapaklah sida niche. Parlok samla habangi ong, it's my life, my choice, my future, datipru shanu, kanyalam yangi. Kamdai ke besok. Man penidai dur batu Chris hagini kesngi marngi mat ke jing sisya bagan ka partai kala bahabriu palat ka jing bahabriu palat jong ka partai
Ngia maka percaya ke bahabriu haduk kata-kata. Ngimla klem da itenat iskuin bat syok jing ik ya ka. Ki badon ke la peniyapnya yang ni. Ki rong jongka ki ba pernai ka dur jongka ka ba ilup usnyo jongka lele ubaken penjam kenap. Yang ni. Kamdai ke besok mano balak bansyan haga jingnya selok jongka. Dan relok ba ie ka jengkot kalong. Ngin penya dai dur ila dai bat ka gospel ka jong ukris. Ngan kerentang ini syua bangan penkut bangan syong. Parlok ba ie jonga ngakwa ban kedauru ini. Bahabangim ya dai dur bat ka gospel ukris. Syak bangan ong bangan ngai pekan mau saci sien basa sien pat. Kajeng em kalak ban ya halor sela karpet. Tenre nasyapo kadon ka ahurba. Nge em maka pertai ka pernai. Tenre ka buri ya kajeng ngeu ka syapo bat kajeng dom jong kamit. Kai ka bangisaki ya kini kisngi kalong. Pilak bandai unong syat. Unong yelak kai sports. Unong penreki bebit dor. Tenre ka dok nut. Jong pi ka dap. Daki serwet rupa. Jong ki umat. Ki bela telur. Pila bandai ustad ba. Neu menri uspa. Tenre ka jing bom hun. Kaset patok yipi. Pila bandai uriu lak lui. Tenre ki sok kerdot. Jong ka jing em. Kita palat ya pi. Pila bandai katiu kulap katiu bunrong kapapu itna. Dan rekisya jong ka jeng imru kitar palat ya pi. Pila bandai kasiem ka jeng bahabriu. Tehenre kosiem ka jeng bahabriu. Pikut tang haka jeng taba bat karong jong kisla. Salendat jong kajeng em ka bapahu. Piburi ya kajeng dok ka basisa. Salendat jong kajeng pernai. Piburi ya kajeng sniu jong ki nyamra. Lok ba iet bangan syong no tangsi minit. Ki sambla kristan ki baydai dur. Bat ka gospel ukris. Kejing keli ka bangin keli kalang. Kumnongin la ban penidai dur bat ka gospel ukris. Kidan buon teli ki cubab. Teringadon ban ong tang kane. Ngidon kam ban itu tikena. Yau try jong kata ka gospel. Bat ka day kane ka bau pol uong hakan ka city sa ka Filipi. Bangan itu ya u. Badai ka bor ka jing nipat jong u. Bat ka jingnya selok ka jing syak jong u. Habala penseriem yang ha ka jing yap jong u. Lok ba iye jong Ni don kamru ya ka jing pen bor. Bat ka jing pen syat bor ka jong try. Namar ka jubab ka bau pol ai ha ka city kalong. Bangala banle ya ki a baro hauta ba pensyat bor yang kum ki breu kum ki samlangin namla. Henry Chris unyarap un pen kubor yang ni. Bangin la ban penya daidur. Bat ka gospel ka jong u. Ublay un kerku. Ya kan ka kubor. Kublay